Naduk menol ya ada jemut garo bekasi. Ya ka law minister burom mata sini kalong halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi da ka MDA 1 ha ubanai me jong usnam bala dep ajar pa kumba hitip baro ba ka yin ka syari burom jong ka ngakla high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukaddima ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy di hadin ke dia ka mekhle ikut hatu ki por ki bala dep ni kan mau kala pensange lu dia borok ki recruitment ha ki jaka thungkam ki ba pher di ka sarkar mekhle ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy ha ka ba kala krenshai hang tu ba haba pelkre ya kan ka roster maintenance policy ka ka badon kamban le kalong ba di ban kre ya kata ka roster nadu ka port batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data la ne ki jingtip ya ka jingdon jong ki nong tre sarkar subject to information available yong ti ladang yat ban kre ya kan ka roster nadu usnem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kebut ni haban yait nadu por bakal mekhlia kadang di ke autonomous state kebut nadu bakal mekhlia kadang don ha sam no beli haka por baki wan ra ya ka reservation policy resolution haka tu go por ka mekhlia kadang don hi ka po jok asam tini haban yait chadu chata bat ni layo jingtip ke bati kenaru ba kibobun hi ki department kim don shu ya kita ki jingtip nadu usnam nyopa kidon ki department ki badon mla banlen beri don ru ki department ki bom don show tiga jingkeli mata kalong ba haba ka wei ki department ka don ki information nadu kat kandai spa nyopa ki kato ka ne ki department ki don kumlo pin yat shadu syata syakat kandai spa nyopa ita di wei jingkeli ban kong i haba ni lapat snow ka ba arpat kalong ba lada pimpet ya ka reservation policy kong kumlo kong ba lada jia bakano kono ka reserve kategori kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ada SC kategori kamla ban fill up ya ki post ha ka jing ya kun tep kam ya kata phide ban ailat sa sisin bakin apiar bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no post kata kadi kebakaran ka reservation policy bat hakawai nagi kendon ki ong balada jia ba om tep ba kata ka jing tep kam ka dunai ya ka 100% kemut lada light post sipo la ban tep tang sau tang san ru la ban tep nalor ka hadin asnem la ban ailat sasisin kemut asin kin yo lat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no ti haba ki post ki laps mo haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bang ikwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata nadu menol ya ada jemut garo bekasi. Nadi baki ada jemut tikim ya pihak hi kan ya kasi jentian garo kategori nadu 1972. Dei baki ya pher jemut kan basadon la jong ro kat bakari India baru kawai ka don betang ka ST kategori tang mekhlia te don ABCD kategori po ST la don saya kata ka jinga de jumut ha ka bodi bat ka reservation policy da de gi bede jumut te kila de ban warak bet ST kategori nadu basdang nadu 1972 monu bo pen her jumut kata de jingkeli bakadon ke jinga pher jingmut na takadau ka sami ka ni policy ro dadi bakam don jinga pher jingmut ti nadu 1922 te kala de bandon berkombanya sti kategori kombalong ki wegi jela let hapo asam ki don sipun ke sti ka don betang ka tribal reservation policy let ha mizoram let ha nagaland let ha kaleng ka don betang ka es ka schedule tribe kategori ni hang ni le schedule tribe ru combine ba si nalor kataru de kharu la wan apply ha kategori garu lada kinang garu bat kitip ya ka riti dustur garu Tipini policy na igum kata. Mo
Kini polisi ni kum kata lah, yo polisi ke bakala tam tengah hak bertai. Tilada ka sarkar kam review kum yang kata ka kategori. Kum yang kata ka polisi tikin le you show kan. Tenri ke basusi kum boong pi haja ka ba chief master pun take note ya kan ni dak ka boong ba okey ya ka suggestion do pingin take ngin persyang ban keren yang sarkar ong panon kili cekut. Kata kan ke basusi kata de gue ka ba arpat ka ba nga kwa bon keren kalong bohot na kaliang ka seng ni melak re ban ong yano ba nai keren ko bor ne nai ai baro ki nong song sidong ha ka jalam khlia baro ki seng ha ka khlia ka ki don la ka jong ka hok ban keren mo ki ta ki seng garu ki don la ka jong ka hok ban keren ngiru ki don la ka jong ban keren ba den ru don la ka jong ka hok ban keren rei tangga wi ke bangi kwa kalong ba ladang yo ya ka sarkar badan cikit klik kalong kat khot ya kita barok ban klu jumot ke ki garo ki seng garo ki kwa ban yu khot lang ngi kwa bang yu khot lang ki polka party ki kwa bang yu khot lang ya krat kang ta ke om dikin ban ong ba kielet no sakut ban ele no kat bomon om dikin ban thet kti ti ha makiru ki don la ka jong ka hok ban keren ka basungsi ipat ki ong ba ki don ki parti mo ki ba kwa ban yo political mileage nang ni ka bangi kwa ban kersai ka don gawe ka parti ka ba yalam do garo ka yo khat prasit na gawe ki caka kata kam di accident ka we na ki daw de roster te monu ba yo political mileage na ka roster ni i ki pa ba ban bishar monu ba yo political mileage na ka ne ka roster ni la de yo i ha ka election result ti na ta ka daw kolong ba ni kentu yang no laki di kiseng garola ni kide ki seng dakhar ni gino kiseng long haba fikren kolong ba hot pidon ya ka hok ban keren ni mla ban khang ta re haba fikren sungba pet di ya ki jing sha shubu menta mo ke jing keli ke bangi kwa ban keli perlo garo kolong ba lada maki ki don 100% ban mangi don 100% ngiju ka juk ka ba pin sngam kata de jing keli lada maki ki yo nyo 4% kim yo ban puli doktor dan engineer but mangi ni yo 100% ni yo ban puli hato kang subang katakan ge jing keli ke bangi jing keli hari kata ka jing affair je mendu tinggi la affair lupa na du basdang te